Rồi try sẽ xin bắt ngài ke blei pi baro ha kerteng ke badan bortam ke jung jisu te don bala pa message nga kong nga post new page banga yo penyap sen kamut kumnu te kamut ba pi la shakri bhayo blei bat man ba pi job ye ke jing tunjo man ba pi job ye ke jing pen shoy kapan pau ba pi yo ban pen yap kan ya to pop kan namar utu sen kade kadur jongka pop kan usen udah kadur jongka pop kaba pila yo man penyap da kaba pile ya kamon ke jong ublay te ai ba pin yai job kan namar pon ba em hajing long brew hajing long kristan em ki pon ba ki brew ki ba shi phang ki la job shi phang ki la rem shi phang ki la keo shi phang ki la hiar te namar kata ublay ukren hakaktin ke jong uru haka jing pen pau katu ka balang syapo Ephesus ka lai no e kata ka jing iet ka baning kong ini pen ban kampen ayu ban pen ayu susu ban pen scam na kaktin ke jong ublay lamar bah da shu ong yo ngabak kelaru jing long breu bombiang tepet kini ke balang siapa ka kubor siya ka balang Ephesus ke ong kuno ke ong kane ka dekhot ka basau na kane ka lenong ka ba ar jing pen pau ke ong kumni hanre ngadon kane ka ba persya ya pa ba pala I no ya ka jing I jong pa ka baning kong te baka ong ruto kan mau na marka tanang no palahap bato kala ka bamot bato le ya kata ka jingle ka baningkong lem da kam tangan wan kloy hapa bat ngan pen kerek no ya ka deng shen ya ka deng pen yang syarak jong pa naka jaka jong ka lada pam kala ka bamot te hang ni sngot ho pa kakti ke jong ublay ka ai ke jing maham bangim de ban I ya ka jing I ke baning kong ki pon ma ki brew ki ong men chwa tenga post new bet banga job bet henre men ta tenga shurem bet namar kata ka jing im kristan kam judai bangin sngo shirhem tang ha ba phis ngomon man chakri ublay kam jude ban don por ngin chakri bai ha ba dei por ha bom dei por ngin I ublay ha ba dei por ha bom dei por kamut I lenter chakri lenter yo ublay kata kan kate kapa dan kam hadu kata ha ka jing im ka jong nga ha ka jing im ka jong pi tingim de kin ban I no e ka jing I ka baning kong te phin job bet ken yo soitan man la ka si ka jing pen shoy ki babon jan te ngai ngo ublay ngam sngo sorong handai tangkum ka nuksa ngade ka brew ka bangam pat phaiden na du bangala chakri utrai te ngam pat phaiden robot tang hisin ru em ngam pat phaiden re namar kata ka step ba ka juya lenti ke jonga tinga kwa e philang ba ro khoi ba phin long kita ken ki ba yai job man la ka si te ka jing post new ko jong phi ka mut kum ta ken ka mut phi job e ki jing pen shoi ka ba bon chat phi op nyap youtube sen tal da post new ba po sen ya phi ka jing mot ka de bet ba phi la le pop ken te ro itra Pidon jikuslai basulan kakli ne omi sniu hakli mi niuli thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no dakidawai kong reality sim ipasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban aidawai ka dekhatwei hadu san baje janmet na sing sai jan na kibenta ki jingtep ki bakam banya ya keren badi kong reality sim hau number pra arsan pranot ar new sau